Hublay pi baro. Pila Jesus ngau ni bau Jisu ong ha gospel jong Matthews kalnang ba kandai khot ba arpo kandai. To kan long api kumba pingai. To kan long api kumba pingai. Hato ladang ngai kan long sisha kum mga kwa. Ngai mangan syait ngan klain ladang ngapangru. Ban koi ban kia ladang sitomru. Ngai mangan ruspa ladang ngadugru. Ngai bangan yo kam yo jam lada ngampat don kam don jamru bangan nangan sta lada dunaru ban bon ki paralog ban long ki baslur ban dab da kajing kemen ha kajing im ban lanya ki tension baro bakumta terter hauto kalong sisa kumbang ngej hoi kalong sisa kumbang ngej andai kajing keli kebangan keli pat ya pi wei pe wei kalong hato pingej sisa Hato kene gede ga jadu ayuri ayu ke bas ngosuk hado kata-kata man kapor ngakwa ban ruspa hendring ngam ruspa man kapor ngakwa jing suk hendring ngam suk ya ke bang akwa ngayop ban ta ka balong kongpong man kapor ngaduai ngakerpat hau blai hendring ngadu jing kermen nambar bau blai sengap ai habakumta nanle kumno Ikan mau ni ha gospel jo Markus kalnang bakat wei dekor ke ba arpulai hado arpusau. Bau Jisu ong. Ada pim artetin ha ka donor jong pi. Andai pinget ba kata ke ba pi ong kan sa urlong sisya hapi. Na kane ka daw ong api. Haba pi duai pi kat pad tu nget ba pilayo pediang. Bat ansa ai baro hapi. Ngatrai pilayo ke bangamut ban ong. Kata to kan long api kumba pingej jingej bangej kamud ayu Dr. Joseph Murphy unong tokod bapawnam spang ka bor perkat wong ba ka an jung ka bor perkat kadai ka an jung ka jingej ne believe hak tin pareng kadai ka jingmut perkat jungi ka bangi pelong sisa ne ka bangi pediang ba kadai ka ba sisa kadang ong bang ngej hau blai kamud mga pediang ba ublay uday ubasisya hak jingmut perkat jonga perhadian pat nga pediang yu hak donot jonga om tanggumta ya keno ka bangi ngej ni pediang shwa hak jingmut perkat jongi kecil perkat jongi kakta jik snow jongi bat kane ka jik snow ka pelong yangi kibril ban le ka bangi snow kecil perkat ya ubsen ka pesngo ting ya kibril bat kumta kapelong yaki ha kajing sisya banting yaw besed wala da udon sa jingayro namar kata ngingej ba ubsen ulong ubama ha kajing perkat jungi kajing perkat jungi ya kasngi bakmen kapen kemen yangi kajing perkat jungi ya kajing yap kapen kyo yangi bat kumta terter tio breu ubakwa ben susait uday ubreu ubladum kajing mut perkat bat ungej ba om don jimento shu ban im te usim no la kajing im kajing mut berkat ka pelong yangi ban long kumbangi perkat sa sen biang ka an jong ka bor perkat kadai ka an jong kajing ngej ban ngej pangan long ubak kemen barisa barispa ubastad ubakoj ubakia baslur ban la mele ke baro ngidai ban penthamai kajing mut berkat jungi kata gemut thoughts hak ten pareng lengba ke bor perkat jungi kata gemut mind kasiti jong Paulus syaki Romans kalnang bakat ar kor ke ar ke ong komne to keladur daga pentamai ke jimut berkat kenang ba pindub la ban bishar ke mon ublay ke babha ke penhun ke bajanai ublay umon bangin long ke badap da ke jingkemen ha ke jing kerko jugu bangin le bat bangin terang ya ke babha ka kitab jing phawar kalnang ka basaw khot ka bar pulai ka ong da husier kumno pi perkat ka jing im jong pi la pelong da ka jing mut jing perkat jong pi te da ka banga perkat ya ke babha ha ka jing mut jing perkat jonga ngawan ra ya ka jing bha ha ka im jonga ba de ka ne ka de ban ngej da ka jing mut jing perkat jong pi ka dab da ka jing kemen pin sa kemen ha jing shisha dari pidap nak cingku selai sudah kemet kepat jong piru kan setelot sesuai berkum ta terter
Ti kubno ngin pentamai ke jingmo ceperkat jongi bagin la ban play ke jingkang jong ke jingmen jisung bha ke jingko jingkhia kaspa ka pho bat bon ke bangi kwa ka jing jongi man pentamai ke jingmo ceperkat jongi nang kong nek sharp ngide ban sno tho shwa ba kumno ka bor perkat jongi ka trekam ka bor perkat jongi ka main hakten pareng ka don arbanta ka kom trekam jongka ka wei ka de ka bor perkat ka ba ni perkat da tip tikina ne conscious mind kum ka nuksa menta nga perkat yo sentiu na ban ki ektik jat jonga da ka ne ka bor perkat ka balong conscious ka wei pat ka de ka bor perkat ka bang kimla ban tip ne subconscious mind kane ka subconscious mind ka de ka pen trekam igit khot met jongi abangi yap yo thia ne abangi pek ka pelong ka snam jongi ban tuj bat ka pelong yo klong snam jongi ban tit bat kum ta ter ka dei ru ka jaka bo e baro ki information nadu balapun la seng yangi ha kpo bat hadu menta te ka bor perkat jongi ka belong subconscious ka long kum ka per ka bas bo bha ka bor perkat ka belong conscious part ka dei ka nong bed ada kisambai ki bangi bed ki long ki babha kin pen mi ru ki so ki babha Henry kin pen mi ki so ki bambha nada ki long ki basneu kisambai ki dei ki jingmut ci perkat jongi ki bangi perkat da ka bor perkat jongi ka batip ne ka belong conscious kini ki jingmut ci perkat jongi ki lek sa ka bor ji perkat jongi ki bangim tip ne subconscious ki badai ka jaga bo ya ki information baro ada man kasngi ki bo ki bor perkat jong pi da ki jing perkat ki basneu kin pelong ya pi kumba pi perkat ada man kasngi pi ong halade bangam la benlek ya kene ne ya katai pinam la sisa benlek ada man kasngi pi ot pang tang nai daw berit kene ka subconscious mind jong pi kan sim ya kene ka information bagan pelong ya kata gajing ot pang jong pi ha gajing sisa ada man ka po pi perkat tang ya ka po bersusi bat pen kuslai alade hisa sosi sisa ti weng no ekene ke baro na jing mo ci perkat jong pi batuk im thamai no ten khasi jongi ko ong bapan kwa unja kwa upapan ke belong negative nalade ne na bo perkat jong u un yo yaka handai lada upani ke baro babha un yo hi yaka namar ke bo perkat jong u kapan ulong ya ka ba upan kasiti jong Paulus baku sa ke Filipi kalnang basaur kag bapra ko ong ko para banget jonga ki basisya ki bron burom ki belong hok ki bakot baitenat ki badan akor ki babha ki badawa jingiro pide ban perkat sipang jongki nadaya ka maklat ki penhap si sembo kamlo ka kanam tang lo setia handrei lada man ka por pi penhap si sembo kamlo kata ko maklat kan sak tang lo sisa te kum taru hak jing perkat jongi dada pikwa bagi jing im jong pi kan tiang pi de ban tep hak jing mu perkat jong pi ya ki babha ki ba Paulus bakut uang bon na ki breu menta ki por ki ut pang met pang phat masitom kane sitom katai anda habala leb le lut exit test ban lai pho jaj ha bakat do doktor uang ba don jing pang rum abaja kumne bon ki supun kot no ba le snew ki breu hari ni sisa kum kini jaj breu kidon kajing pang hakor kum perkat jongki bat kepen pang pat sakamet jongki hak tin pareng ya kini kajing pang ki khot ka hypochondriasis bat ka psychosomatic ya kum kini kajing pang don kam ban lek doktor bat ai dawai ka bhalada ngilek chaki counselor ni ki psychologist kanang ba kajing mut ci perkat jongi kan kebalong negatif kan jakno ho pinam la ban shule jadu bagaspa kan syukahi henrei lang ba ka bor jing perkat jong pi pila ban long gi baruspa pi kwa e kaspa ga pho pi de ban shania ha ga bor jing perkat jong pi bagan ai pi ki idea babes kanang ba pin long gi ba bon idea bat ban pentre kam meki ki company bahe bat ba pher ki thit ki idea jong gi breu kanang ba kin pentre kam na ka benta ba kin yo nong ti ubreu bamdon idea upelong yali ubreu baduk balai baki marwari kilong ki breu ki beruspa dai na mar baki long ki breu ki bon idea
ha karukom tre jungki kane ka aida ka wan na bor berkat jungpi te tada phiru phikwa ban riuspa ti dei ban pan idea na ka subconscious mind jungpi phikwa ek jingkemen hayeng asem ti dei ban kletno ya barok jing dio jing susi kletno ban kuslai jing mud bapalat ya ki ek balasai the gospel jo Matthew kal nang bahandre ukor ka balai pusau ko ong te na kata wat kuslai nagbenta ka balasai na ba ka balasai kan perkat hi yalade kamenta ka don lagi jong ke jing kuslai hayeng asem di ban yero iwe pat dei banum ong ya ki ek balong negative pat dei ban pen i la daya bakla pat ban ya map hikwa kang ko ajam ne em la pilong ki ba positive ha ka jingmu ji perkat jong pi pin sayo ha ki interview ba fair ba pair kinong ai kam ki page shwai personality jong pi kumno pilong ki ba confident ki ba shalak kum ta ter ada shwa pin late interview piong halade ba anam toy na maro omiyo hi kane ka jingmut ka panrem no pa pi wala pim yo ka kam wala da pi late interview khandai pa khandai sin ru wanam kuslai haga ba shispa te pin sayo hi wanam kmi lenti tangi ka sarkar ban ai kam pi da yo kam ru nun kam ki idea jing pi ban seng kam la jong ada pim late school ne college ru wanam do jingkermen na ba bun ki breu ki ba pauna mar beruspa ki dei ki ba drop out sudah shania holiday wat ken po sa shisen biang kumbo ang kitab jing phawar kalong ka basaw khor ba arpulai dahusiar kumno pi perkat kajing im jung pi la pelong da kajing mut perkat jung pi kasiti jung Paulus bako sa Kristan ha Ephesus kalong ka basaw khor ba arpuar ka ong to sloit no yaw breu barim badai karukom im jung pi ka ba menshwa batu sya pentamai ha karukom perkat nado ka mensim batu pong da breu batamai balathaw ha kaduro jung blai nakit bok kirwang ipi baro bagajik im jong pi kan dap da gajing kemen wala da pin hap hajing sya tanjuk ru hajing jing jaru to shania hau blai batu IT lut yala di hau na ba ule eke baro na mar kajing pha jong ni hi to berkat bon sen spang jong u knan bangin long kum ma u en yero Jesus Christ junam la junam amen